Ke CIT link ba ke skill Meghalaya project kan aji kai free skill training yaki kena samla haka assistant beauty therapist kelam daran kamban seo na kapenta ka training. Kibala ban pendap yakane ka training kin yo yaki startup tools ban seng kam la jong. Yaki jingte ba kambanya pila ban phone hau number pra nyo sao san khandai sao riu. Ka Meghalaya Public Service Commission MPSC kala kular ban pyllait paidbah iki marks jong baro ke iakhun ya ka exam Meghalaya Civil Service Preliminary hapoh ka arpsau kynta hadin gejing ki jong ka khasi Students Union KSU ban dawa na ka benta ka jing thungkam ka bakhoi ber ka basai kani gejing kular kala mi nau chairman ka MPSC ha ka jing lang bat kinoyalam jong ka KSU ne ka janmir pratarik nailar ka jinya keren ka balami na kani ka jinya lang balaya soy da baro arkenhun kala ong baka MPSC kala menjur ban pyllait paidbah ya ki marks jong baro kinoya khun ya ka exam MCS prelims hapoh ka arpusau kynta ha kani ka jinya lang ka KSU kala dawa ru baya ka personal interview na ka benta ka Meghalaya Police Service ru de ban le kat kum ka jing penalait kam bala penmi ning kong house nem arjar khat khandai ha ka baka ratio ka de ban long iwela arlasan bat kum ka office memorandum batmai ka balapan kala sya ka iwela san. La ong banakaliang uchaman ulapan por halor gani ka benta kenang ba unyo banyamir jemut ha ka jingalang bat ki pat ki khot ka commission. Ka commission kala penti kena ru ban penmi ya ka answer ki ka bakentup ya ki answer ki babakla bat ki balapan bet lembat ki lai teli ki jingkili ki babakla ha ringkat ki jubab ki badai hapoh ka arpusau kynta. Nalor kani ka jinga keren ling ba ka te ka jingalang ka ong ya menta ka personal interview ya ka balabu ban penlong haka arpoh bar arpoi terik nailar arjar arpusau dei ban pensangi ano tat hadu banda pen benada kumwaipat ki roll number ki dei ban long ki jo na ka prelims hadu ka personal interview jong ka Meghalaya Civil Service Examination ya ka jimpen bena ka ban riu terik nailar arjar arpusau dei ban penkut no bat ya ki marks dei ban bu hakir rinsan paidbah